Saya sempat kami besuk bekemen di Pibro, bat senem thamai besuk bekemen di Pibro. Ti nganong ipi ya ka ba ka jingpuli menta kami ka yathu sepang ka ka peni syangi ya ka jingpuli ka bana ka kitab pawar. Na kalnong ka ba arpau ka dukot khat nyau du kalnong ka ba arpuai nakal dekot ke benongkong hadu lai puai ti menta ngakwa ban menem sengi haba kat bangan ang trekam wan iwi rang ba wan pha su petelun hanga ti layatu khana spang hadien de yong ngi te beidon tang si para senrang sudah te ngidi yaptu mo ngamar sini ong kata kentien ngape je i ngapu samrki halam roi kumno kat iru rang ba ikran long ipen isngo po yala dia hadu kata ngaong i balai pi sngo buko balai pi sngo po hadu kata yala u jong usumbai haba kita kibrio ki baong i pi kayap do kide ki bakwa bam ya katukas pa ka jong pi ti pi haba pi dak sngtu ba pidi yap do te wat tengah bali pi mat daka dekhar ne dak pareng ne dak negro ya ka ba pinwat ka jat benri lojong ne mar pilej brio termut kita kikur jat jong pi ki ong yap do termut liwat daka mikir wat daka asamis wat daka bengali wat daka nepali termut simjat chalade ajat chalade kamut khanang ba kitu kikun kiti jong pi ai bah ai bantai kun nongkong kamut ba katok khando ka siap kanom lej sikibrio kinong bam baki ong pi uyap do imei yangi kikon senrang lada ngidon tang senrang sudaro ikram prire yangi kikon senrang ikahi de nang takadaw ne kita kinong kran ya kata kentien gide tang inong bam bakwa bam bakwa to handrei banda de ya kayeng kasam jonga de ladang don presenrang kana de dapi ong ngai yap do nga abe daka deformation case be daka deformation case kan pakem da balai pikiran podor da ada ka case ada deformation case namar ki kran podor yang orang ba ti hadien ngong itei mama pi baklahi na du mensua pi anget kita kinong kran bertong ni pi te pi ong yap du balai pi yap du se hadu mentap balai pindang impan mentap pilarang ba handrai pinang temen cucu namar balai ba ublei ukpahi ula ai bori ubrio hadien jong ublei wan ubrio perthai te balai kat yau sembai jong orang ba pi ong yapdu okumno de nang takada handrai ka jing ken jong kini ki brio basong kene ka jakani kalong bakla ba takada don sai wei kong bong ba nyakran halur kataka nganga ong yi halur ka piakran ya ka ka ba hatu bri ula mau ban kerku hatu bri ula mau ban kerku pi kwa ek taka jing kerku pi kwa ek taka jing penim dan teng ki nong yelam ki ba kham start ba ki nong yelam nong hikai ki ba kham start ba ki ong kum ni to ya no kelut mensim khanang ba ublei un kerku ye pi ti badang dok todong to ya no kelut mensim toy subscribe ya ka channel jong badang khanang ba ublei un kerku ye pi ngaro hap ong lang ta da ong ngumta te kamot borok kamot pisai nget mo hendrei ngang ong sngap tangi kai kebangang ngapuli ektin jong ublei la chai pin sai thau blei ngang sas ngosi nga ong to yero ya ublei ukpa jonga ubah beneng tukar khu ya kerteng jong ublei ukpa jonga ubah beneng am semlala bani yalam baklai ki baro ngang di tong ubrio ngalong tong plang kon bat ngadi tong ubrio bah po du kaburam kabor baro khoj kalong yo ublei ukpa jong ni ubah beneng bala thawe kan jing im bala ai ngi kan jing im bala ai bangi long trai long kadrat halor jong kan khendau ka siap namar ka khendau ka siap ro ka song ti jong trai ublei jongi ti hendrei menta lada pi ong bet pil akwa jing kerku baro iskata nga klem yo ire kata ka jing sak kerku jong kibrio jongi kita para banget jongi kade tang mantang ka jing sak luti ka jing sak luti
daong kajing sia lutia teman nganget pilih yang tu runar ada ya runar kemut hato ublei udan tang singi sondes ya baro silenter kajing kisngi jing im jongi ne gidi kisngi jong ublei namar de ma uhiu peniat jingi mano bala ban tip ya ka im ka yap la jong tang utehi hakaboy jong ula dep tho tekum kita jing hikai kemut bangi ngi yo ngina yo jing kerku ngina yo jing kerku ngina yo jing pen im ngina yo jing im haba ublei wong kum ni yang iman la iwe pe iwe brio to pan ten saai to wat te pin sa siam to tit ten sa plia hang no pin pan hang no pin wat hang no pin tit dan balak bani tu ikata hang no yano nang no dan anong dan balak bani kai kata Dena kata kadau kan ong bisa alam baklana du mensua mentar te kamut bukana ubarit ong mai ula mi uni ubiet nangla ubabiet ubanut ban kerani kejing sisa ban ya ubastat ubamnut ban kerani kejing sisa ubiet hi borobor kicet ong ya ubrio bakran ya kejing sisa ya ubiet kicet keno haperthei ya ubrio bakran kejing sisa namar kejing sisa ka kathang ban kajing thok jing lamler kajing syukur kathiang ngai jadi na kata kadau what you ya kata kalanti ke bathiang kenang ya kalanti ke bathang what you ya kata kalanti jong kajing singan to kenang ya kalanti jong kajing kenang ba pindup sngotu halak mensim dei na kata kadau kajing im borobor lemda ublei ukpahi uibet dani imon amdan mono balak ban penok mensim ya ka mensim jong pak deng dok todong ong ipi pinam dan mono ru balak an penok mensim nga ngan ong ipi haduk mentang ai pu samraki ngabat ilunu teman ngan ngakarwat nu teman ngi pu samraki ngan ong ipi pinam la lam dala ibet di dau blai ukpa jong abah peneng ngan ong ipi kat kibakran ya ki bar khot ngada ilot ngada tiplot handrai finom not ban mi sakman namar filong tang kituki mersiang ki balong ti ksojret ki ba pensiat ki ba pensat kenang ba phiakwa ekathma how not ban mi menta ban kala thma menta la danu deina kata kata ong ipi ki baro nei kat ba phim pat snotho hinala dia kam don dor kam don jengmut iru ti dena kata kata ong ipi ki baro ki jingla jong blei ukpa jong ba beneng man pan snotho ha ga jing perkhat beriau ngan ino dei ladang ngating ira dia ngating yo ublei ukpa jonga yo ngan sayap yo ngan sapang handrai ngan ong ipi kadon kalanti kalat lada man ka wei ka man sim ba perkhat jong ubrio ladang i kloi ban phai ladang ngidon ijinget iba kat iwei isembo melu barit ibadon jingma ka remiang sutor jongi tangka tahi ublek nang pelat jingi lam kum tahi ngin saja dei nang kata kadaw kalong ko pa yingi ngin sempang kalong ko pa yingi bangin sngotu lada ngim semla ai ila ka masim jungi sha uta ubala thaw ya ka tikat banginang sa elam bakla hakibrio bat ngitieng ya ki ba kita ki scientist ki batai stat anong ipi uwe po uwe scientist junget blay babon hi nget blay tiakum no lada un ai daw be baka mariang kalong kumta baka le kumta baka don jingide kumta handrei ya kita kijing pla jung kamariang jing le mariang pengang ngabu jing kelip dia balik kamariang pat kasalong kumta mo balik kamariang pat kasalong kumta don nang la trai benjubang lada nang kali susu halor jung katarung nang kali susu balik pada kalong kumta haban percaya haban la ban percaya ti kalong ka ba dia na kata kata ba ka balatho latho ka ktien jong ubarol tam kan ya ini kan isa hadu ba lada ka perthei
kan dam no ru kaktian jong u kan yai ne kan isa kidon ki brio bailam bakla ki ong ba oi ka bible atot ublei te kumno pede ubrio uba yanget ya ka kenya ka kriam kamot ya kataru kamot ulia kumno utip pede ban kenya ban kriam kumno utip pede ban dua impiran lada ki ong ba ka bible atot ubrio lada ublei umman ha ubrio ha ka jimut ju perkhat jong u lani yaw tau bad hok ya ka hok ka chikantin ka kum jong u unwan ha u te kumno pede kala ban long pan hato don mo ba ubala ban not ban ong ba ka bible ka bakla don mo ubala ban ong ba ka bible ka tho e bo bakla hato ya pingin ya keren ada pinot ban ong ba kata ka bible ka tho e bo bakla lada pi puli kamut lada pi kwa ban mon ban sngo tho pi ong ba keren unie le sngo tho sngo thau ngang ong kum ne namar ba pi mon ban sngo tho sngo thau dei nak takadau te ki ba pi mon ban sngo tho sngo thau tan le am no pan haba pi mon ban sngo tho sngo thau te ya ki ba mon ban sngo tho sngo thau tan le am no ti henry tang ka weng ong ipi lada pi kloi ban ai la kam siam cha ublei ku pa jung yu ba beneng ublei hi hakano no por updiang bat ya ka jing khang sapli bat pen sai i kalat karanti tang lada pi ko ngu ya ki an jung ba lor tam ya ki bala tho pi de prakhat pi de puson bat pi de ban le ru kat kum bala tho hang ta hi ublei sasngap ya ki jing ruai jung pi hanre lemda pi le kum ta wat kemi lenti ya ki e ru kat ba pinang ko ngu ya ki ni ki riti du store penyat brio ki riti du store tau brio bat kini ki jinget brio boro khon pin jot lut pin namla bani ye da kata ka ba pi tiang hi hakata pin ngan ya kata ka ba la penting ya pi bat pi tiang ya ka bat hangta hi pin ngan hanre jar ubrio ubanget tang ha ublei kam don jing tim ublei ulong ka jing slur ublei ulong ka jing start ublei ulong ka jing syampang ublei ulong ka jing ublei umjuan itu kumbawan ka air lang thari ban penting hanre ublei uwan hakitu ki ba akmi lenti ka hok bat ka jing sisa deina ka takadau kanongi pilai krai yat beniat pilai ting pilai smith hanre badang idang pu samarki pilai dalut ki kemut ki kman hanre ngadang pu samarki deina ka takadau haba pi kwa ban im dukha man sim to ya im ken badang ikwa ban im be ha ka hok ka sigam tien ka kum jong ublei nga im be ha ka jing lai dut kat kum ka an ka jong ubalor tam ka an jong Abraham ublei jong Abraham ublei jong Ishak ublei Jacob nga im ha ka an jong Moses de na takadaw haba pi kwa ban ya pen kem man sem hidala de to ya im kem man sem ken wali pen bor ya kiwe ngingi dona hala ka jong ka hok bangingin nge kani kadik sencar pa ba ti kani kam de ka jing sencar ron bor jong no andre ngingi im hala ka mon jong hala ka jinget la jong jadi na takadaw ba lada pinang ya lamba kala chu iba deng idon na kalanti ban yale ublei ukpa jong badeng do todong don kat badeng do todong ngan yale wala don tang marwai ro ngam don jingri jing ting jing ma jing mansa handai ublei don kat bat nga la dang ayap akerteng jong blei umjuli le nga kemen sim di manta shua ba ngan puli ya kanika kita phawar na kal nong ba arpo bat kal nong ba arpuei kadukot banangkong hadu lai puei sngap ha saperkhat sapuson hi daladi hi ukpu da ka kamai thok uthiang ya ubrio ukpu kabam kadi mo da ka kamai thok alni pisa da ka ba kamai thok uthiang bha ya ubrio hanre ka sentur jong u ka sadap smam da umauria ya kibut kamju pensyong da ka bai selok lang tang da ka jing yelam ka bastat yang yele thma
tang da ka jing ilam ka pastat yang ile thma kenja wa sang lorni uthat ya kibujri kumta wa juelang bar uriu heng sentur lada ubriu utim yala ukpa ni la ka kemi ya ka syarak jung u unsa pelip hadu bandadum teliu kanong temen bayo kerki habas dang kan om yo jengkerku ha kabakut wat juong ngaru ngan le keput keliang how try blay sayrap ipi kata kadai ka bangi ngidi ban smutu ki mau theo bom ya dei ki pen ijli how try blay bat kata tarajur thok kambha ka ya ki jing jam ubriu la pen bet hi da utrai blay mo te kum no ken ubriu ula ban itho yala kalti ubriu uriam yala dia lada u IT kentang turmur bat usababe tang enda ula depte kular usim ubastat upe ikibas niyo bat upensyat ya kasyaka nalor kamet jongki kaman sim jong ubriu kalong kesyarak utrai kabak hurai kendong bari tam jong u kajing subun bat kajing sanya kiada ya usim bat kakhet jong u kan syong nong rem hakahok kaburom kisamla kalong kajing klan jongki tang kajing klan dan raka eke ero mo kaburom jong kisamla kalong kajing klan jongki handre kajing ipo kita men de unyuli jongki kajing handre kajing ipo jong kita men de unyuli jongki kijing kawut haban da jingam snam ki pun khoj phar ya kajing snio kijing kawat ki pun khoj baro simen kado nuot usiem kalong kawadoj ha kakti utrai upan phai ya ka kat saba umon ubri usngodei haladia kat ka ba ulie ubri usngodei haladia kat ka ba ulie handrei utrai utheu ya kado nuot banle ya ka badei bat ba syong hong ka kham pan snobha ya utrai ban ya kajing kenya sto banle ya ka badei bat ka ba syong hong ka kham pan snobha ya utrai ublei ban ya kajing kenya ka ba pipi kenya sto ki khmat ki ba meng bat ka do not ka ba sarong kini kidei kidak jong urusnio baro ar kapap sudah sto kibut kam uba minot kilam bet sha kajing pahu handrei ubakar ki unpoi sha kajing kerdo kamut waju komen mo kayo waju komen ka bam waju komen ka sok ka aram handrei to da 3 sitom to da 3 minot sto to da pediang ya ka ka ba piyo kat ka ba pi tre amdei da ka ba pi kwa raha iki bom dei ban yo kibut kam uba minot gilambet sha kajing pahu handre ubakar ki unpoi sha kajing kerdu kajing yo spa da uthlit da thong kalong tang kajing hau tedam kabaja lengat bat kajing riam jong kajing yap kajing le daka jong ki barunar kan sar lin nyaki namar kim tre banle ya kabasung hok kalanti jong ki bakit pam kalong kabakhong wan handre ka akor le jong ki bakhut kalong ka babet khamla basyong ha kendong tunum yeng ban ya ha kaju ka yeng bat ka kanthe aluki kaman siem ki rusniu ka threu tang ya ka jing sniu amdan paramarjan ubayo jing sngosun na ki khmat jong u haba uriu kan chlen uyo saja ubasida ukalasta haba ubastat uyo jing hikai unang khamroi jing tip ublei bahok upethu ya kayeng ubasniu ya ki basniu unyat no syaka jing jot ubaset yala kaskor haba yam ubadung un sayama uru klam don basngam kajing ai halandet katem ya kajing bitar kajing bam sap hari-hari kapanjam ya kajing ingkhong sto hangne te jalai ba mo kajing ai halandet katem ya kajing bitar kajing bam sap hari-hari kapanjam ya kajing ingkhong yes deina takadaw kajing bisar hong kapan kemen ya uri hok
Handrei kapan Herman siem ya urius nio. Ubrio uyat kedor na kalanti kajing sempang. Ubrio ubayat kedor na kalanti kajing sempang un saya kerengat lang bat kibayam. Uba iet de tamasa un sakaladuk. Uba iet ya kawan bat ka umpanyang un omriu bha. Da urius nio la sius pa ya ubahok. Da uba syet kela pat ya uba bat juban. Kambha basyong hari kenja. Ban bat ka kente aluki ka bakongkong. Kaspa kordor kasa hayeng uba start. Handrei uba biet ubamdo ya ka. Uba yale ban imhok bat ban le sbun unyo bat jing im bat buram. Uba yale ban imhok bat ban le sbun unyo bat jing im bat buram. Uba start ukiu wat ya kanong ba jong kibaklan. Bat upan klem ya kakut ha kaba kisania. Uba sumar ya la kecentur bat uthaliet upelat jing jenjar ya la dia. Uriu kan selen day kakerteng jong u kenja riu sarong klew ubale meng le keret. Kajing kwa uriu jaitu kapeniap ya u. Namar kikti jong u kisalia trei. Baro sisngi uriu sni u im tang ban kwan lalot. Handrei ubahok u ai klem benot. Kajing kenya jong uriu sniu ka ijeli. Kat no lile haba uterwa ya ka da kajing mut basniu. Usaki thok un syarem. Handrei kakti ubanang ban sengap. Handrei kaktien ubanang ban sengap kan ne. Uriu sniu ule he hangamei. Handrei ubayat hok udah perkhat ya kaba ule. Amdon jing start, amdon jing sempang, amdon jing aibut. Kiban la persya ya utrai ublei. Ya ukulai la pendriam na kabanta kasngi yale. Handrei kajing job kade kajong utrai ublei. Kani kaktin ublei. Ngayero ya ublei. Ti day na katakadaw ngan ong ipi ya ka eke baro. Kaba pisngaw yo jing mentoy. Lane pisngaw yo jing irap. Lane pisngaw to. Lane pi kam yo jing mentoy sibon. Ti sale pi katba pimon. Kaba pi pisngaw yaham. Kanang ba duairu ya ublei kupa jong ba adang dok tudang. Ba un ai karta berjalan badang dok tudang. Ba in ya lam ya la kajat menteri lojong. Ba in sedang kat kaba ublei uang kamut in kongo ya u hadu bakut ke jinglong temen jong i. Lada inang im nang sa akan isla partai. Dengan ong yipi ki kon kapri new trap. Tonget ya la dia ba pidi new trap. Lada pila ajat shala ukpa pida kela ki new trap. Handrei ya ki banang ajat sakami kidai kasih. Ti ki kasih new trap bat ki new trap ki bala kala new trap ki bala aja chokpa bat ki kasih new trap ro ki ki new trap hi ti kamdan jing pher Handrei ban yo ekalanti wa pin light na ki saite sai kom jong ka jingdom ti kabha ba aja chokpa rada pi aja chokpa ublei ukpa wa benang un sapli kalat kalanti pi kani kade ka panga asnotu ka ba ublei upan sayanga Handrei wat saya lambakla ngang akren ya kajing sisya kaba ka anjung bahalor tam kahikai yang iban le kumta ti lada ngim le kumta kamot ngin long kumju si kumju hi ngin nom la ban long kenrap ngin nom la ban long siem ha kani kajaka ngin don be tang ngin long be tang ki nong tho ding jono jono ki nong tong jono re jono bat suki kamot ngin suja lengat ti lada ublei udang ap lani udang map yangi bat unyai don nang ni sakmat rangkat bat ni ngin job habangi yale rangkat bat u un sanran yangi kat habangi le ngi kam da ublei ngin job yaki ki baro kijing e ke bangi kendo kijing im jongi dei nak takadaw to phai sha u un pediang ipi rejing snobha lada pi kloi ban ko ngu iki anjung bahlor tam kani kade kejingkran nanga badeng dok todong ban persothu ipi lada pi sngo tanat like share subscribe kat ba phimon kata kade ka jing sngo thu ko jong pi Handrei ngamla un panbor ino
kadai ke jing sngo tho ke jong pi ti tangkin na kentian kublai sibon ni pi baro